ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ mindakas ni kabalang kareke yagasni burom jongu Lucas bakui kumbangitip ulong unong to gospel but kabangitip umday ubalong apostol Henry ulong sinran jongu Jesus but katkumga jingwad history but ki ong umpat yolat banyo i markumat yaw Jisu lese ule yosngo shapang Jisu Henry u Lucas ulong u sinran jongu apostol Paul yaki ke baro kaba uto haga gospel ule yosngo naka jingyala jongu apostol Paul kumjuru naki jingkran khana haba hadin ke jingyap haba ki apostol ki alunglang yalong kawai kumshing shisem ha ka jingay nangda ya ka ba ula yusngo naki ulas tang banto but kaya ka ba jingkar pang jong Lucas bakuit ulong u doctor wa sumari ki bapa but nitip ki doctor ki long ki basta namar hiya ban treshito man la ki ve pe ve ngimla ban late long doctor ban long doctor ngiha ban yai lemba ke jimpule kaba kam kinjam panya ban trishitom panya ban le ek entrance nanda kito ke pass kin se yola ban pule ya ka kam doctor te kaba mod u Lucas ulong bastat ban ngitip ki doctor kimju rakot eye habangi bapang ni le shaki habang ki peit yangi ki sauto kai ga jimpang and let's say ki doctor hakane ke jukaba minda let's say ki pa bone ki x-ray but ki test namar ki suk ye ki kam henry ki doctor minchua lese larangi puson lese chipone katsan snem shua ki doctor hakita ki por kilong kam tibit banya ki doctor ba minda namar bale kilong gi ba pule bat kinang ban peit ye ki brio bat daki dakishin kabadon hakamet haga jinglong jongi kila ban sautu kai ga jai jimpang ka bangidon henry lese minda hagane ga por minda lada pe pang pe shitam pe leisha kano ka hospital pi kampulut ya ka pisa ka tengga na ka binda ban let test but let's say minda ya ka medical profession ka kerlalong ka business bon ki brio kingat ha ka ne ka jimma ngite wat haba ki longomi ki le kau konro bon ki doctor ki pa shapuit namar kadon ka pisa ka bayade bat ka jing shapuit banya ki ba ka suk ka sign minda ngi sotu ki doctor omdeshu kumgi doctor minchua ki doctor minda kilong bun gi balle business ki shong ap ki brio tang ban kijit ya ka pisa jogi te kane kalong kabanga kran chapanga jinglong ban pensha ya pi chapanga jingtibit bat ka sap ka bakar pang ulukas bakuit udon kabamod kumu doctor haba upet ulasngap ulawat jingtip chapang ujisu chapanga jingim jong ujisu ulala ban thoba ka gospel kaba mod uni u Lucas ulong ubalang kam start bania laingut ki nongto gospel balarangi pule ya ka gospel jong Lucas nio i ya ka rukam ubatai shapang ujisu kalang kam ya pair ya ka rukam le jong ujisu rukam tre jong ujisu kam pair namar rengkat bat ka jing to jongu ka jing start jongu bat ka jingla jongu ban paid ban yosno ban snapru kala klelang bat ka jing to jongu kabamot ka gospel jongu Lucas kalong kam sautana bat ngila ban tipru u Lucas ula to kam binia ya ka gospel jongu ngidon ngitip don arpo sautili gilino but hagene gelinang habai stangro mi i kumno la batai shai kadar kumno la penkare yaki brio ban sautu yau person jongo Jesu u Lucas u peni hangi u Jesu ulong uba idie ki baduk la kha ye u baduk but nangda ni yo iru kumno u tang u Lucas marwe u kren hangi haga jingto jongu haki kam jongi apostol ru namaru la toro ki kam jongi apostol ula kren ro shapanga jingiap bad ka kamda me ke jingkiu jongu Jesu tang mau marwe u kedau hangi shapanga jingkiu jongu Jesu bad ngitip udai Lucas marwe ru u kedau hangi shapanga Pentecost kabamut ulong
brio uba peit ba usngab ba badula penkra eke brio shaka taga kerdan kabakam genjang lembaga jing tojong but nitipro Lukas ulahikai haka gospel jong ladangi pule bun gi jaka ukhikai yengi kumno banduai ngimju i hakibei pat ki gospel khadu kata shapang jing duai kumjuru shapang umensiam bakoit ukran binia shapang umensiam bakoit ukran shapang ka jinglong jongu jisu bad u person jongu jisu kumu mesaya kaba mod Lukas ula penkre iya kinong snap bad kinom pule gospel benyamat benyakundu ya jisu but kane kalonge jingkerpang jongu Lukas haba ni puson shapang u person jongu Lukas but minda haga gospel ni yosngo u Jesu ula pa yegi hinyepo arngot ki apostol ki sinran jongu badula ong ki leisha ki nige jaka henre kai ka ba Jesu la ong lada pesngap u Jesu u don rangat batki ya ka jaka ba umut banle haba u Jesu la pa yegi brio kai ka ba u Jesu don ha ke jimut jongu ma u umut banle to kumno u Jesu leisha ki ta ki jaka lemba kisenran kabamut lemba jongi u Jesu umut ban leit kano ka jaka lada ngim tre ban leit namar ma baro mangi ngidon kane ka jingit kli halo jongi ban pen priang ya ka kubor baba lada ngim tre ban le ya ka ba ngide ban le kabamut ya ka ba u Jesu umut kanum urlo minda shim ivei mapi lada dekinna ne samla ne longupa lada pilom ba jaitu lada pi ong ngam treshu ban le yakane kam ngam treshu ban duai ngam treshu ban shimenda mas ngam treshu ban id yaki parabrio ngam treshu ban traina ka binda ka jingro yaka jinge kabamut hakataka jaka kaba ujisu mud ban le kanumla urlong namar lempa jompi donge binda kabade ban urlong kata ka binda pikangla namar ke jingjai tu ne ke jingsalia jompi naga daga daw ni kum gi kristan kumu Lukas bakuit lada kanji ayu lada Lukas uong ngam tre ban to namar ngabun kam ngade doctor ngaha ban peit ye ki patient ki bawan banya late lang badu Paulus ngius ngur na kinege jimpule u Lukas ulonguru uwe na ki sinran jongo Paulus u Paulus bakudu la idba ula treishito kaba mod nalor ki kam kaba u Lukas ula bat ula kloiru ban la por ban leit yala kumu doctor cheri ulawan ulang u surgeon henry ula pellut saus ngi nagavenda ki kam yala te bun na pedeng jongi kadon kawai ke jinge hange ni kam eat ya ki kam ki bangile banye ki kam jongu ble bun sin hage jingim ke jongi ni ken kordor ayu ya kaba ni don kam banle ke kaming kam seng te ngim ju ai por ya jisu lada ngim ai por ya jisu ya kaba jisu mud banle kanum urlong lamba jongi lesaminda ke bun gi kina minda ngatip dese ki wan mas minda henry habastam ben exam ki yong namar exam ki shong hayi namar bale ki kam ting ya ki exam bat ki subject bat ki jingli bat ki ong ngam pat record henry ladang ni don ge jinget ka bashisha lada pi id ya jisu lada pi shania ya jisu te ke jing record jambi bat ki exam jambi kan yai rankat bat ke jimmene jisu bat ka jimpule jambi baro kan long ka basizo haba la klelang bad ka saindur jongo Jesu halo chompi te kitoki kinna ba shania bad ngeskem ya Jesu kinum ong ya ka por ka ba ngapelot badu Jesu kalong ka jingdu ba karao henra kinong kalong ka jingyo shibon hagane ka dor ngilaban penjana ka jingim jongi hagane ka dor ngilaban traikam ya ka ministry kabala benchat halo jongi bay hagane ka sngi burom jongo Lukas kumba Lukas ula le naga benda jongi ula pinitu ya Jesu ngiru ngi raikut lembaga jingim jongi lembaga jing star jongi lembaga jing laha jongi lembaga sap ka pong jongi ngiru ngi nam pinitu ya Jesu le se laga jingim jongi laga karanga kana jongi laga kam ge jam jongi laga jingloy min siam jongi ha ki bun gi benda ngiru ngi laban pinitu Jesu nginduai na benda kana ge jingaye ha kana yu kerish bakui Jesu be it karku kardo yangi penslay yangi pamangiru ngi longi apostol jame bangiru ngi longi sinran jame
bangin ra ega kubor jome katcha bangilei penslei engi hakane ga sngi burom jongu Lukas bakui eniaro ya utrai Jesus Christ